नेतृत्व में बिहार और आगे बढ़ेगा. Ini pej menta yagi kubor na keleng ka perthai. Ka Supreme Court jong ka Bangladesh menta ka sngi kala Menteri Biang ia ka Caretaker government system na ka Bynta ban pelong ia ki election ha kari. Ka bak pen kala ia ka jing penduk no ia ka ha usnam arhajar khatway. Kami bishar jong ki nyawud kabala lam khmat do Chief Justice Usaid Rafat Ahmed kala ong baka ni karu kompenya kan wan pai biang Hadien ka jing pelong ia ka national election ka bakhat lai but on penterikam ya ka nado ka election kari ka bakhat saw shakmat kani karai kalami Hadien ki jing kentu babon sien jong ki seng san perthai but ki civil society ki balakan tho ba ka bor ba halor ka bomsha shiliang kalong ka badon kam na ka Bynta ka election ka bahok bat ka balai lut ini pai menta shiki khubori lekai